Ha kane ka janmiet kaba mynta nga ai khublei kyrpang khamtam ïa kine ki paralok na ka liang jong ka media kiba ïa don lang ha kane ka janmiet. Khamtam nga ai khublei kyrpang ruh kiba ïa don lang bad ma nga mynta ka janmiet, i Bah Henry Nongrum ba dei u Doloi jong ka kur Nongkum. Kyrpang ïa u Syiem Sad, i Bah Dolsing Maring ba dei u Syiem Sad jong ka Raid Nonglyngdoh. Bad ma nga ba bat kum u pator jong ka Raid Nonglyngdoh na ka kur Nongshlei. Te ha kane ka por ngi wan ban pyntip sha phi ba ngi don kane ka shad sajer jong ka Raid Nonglyngdoh. Hangne ka sajer jong ka Raid Lyngdoh ngi don hynriew kur hynriew jait. Ba kynthup ka kur Lyngdoh kum u Lyngdoh Raid, ka kur Lapang ba bat kum u Kongsan Lapang, ka kur Nongkum ba bat kum u Doloi, ka kur Maring ba bat kum u Syiem Sad, ka kur Makri ba bat kum u Machi, bad ka kur Nongshlei ba bat kum u Pator hapoh ka raid jong ngi. Te ha kane ka por ngi pyntip ba ha ka 6 tarik u bnai ba saw 2023 ngin pynlong sa shisien ïa kane ka shad sajer kaba ngi shait pynlong man u snem. Kumba naduh kaba ngi la jah ïa kane ka shad sajer haduh mynta, ka jingsdang naduh kaba sdang haduh mynta ngi la poi kumba 14 sien shad ïa kane ka shad sajer ban pynlong man u snem. Hynrei kaba sngewbok ha ki snem kiba la dep ngi khlem lah ban pynlong na ka daw ka jingwan lynshop jong u COVID-19. Dei ta ka daw ba mynta u snem ngi sdang biang sa shisien. Ka jingthmu kaba kyrpang jong ka Raid Nonglyngdoh ka long ban pynneh pynsah bad pynim ïa kane ka rukom shad sajer kaba la hikai u mynbarim naduh mynshuwa hyndai hynthai. Ha ka por kaba mynshuwa shipor ka la jan duh ka shad sajer, ngi la jan duh ïa ka riam ka beit, kim tip shuh ïa ka bom, ïa ka ksing, ïa ka muri, ïa ka put talwak, ïa ka tem duitara, ïa ka lun synrei, ïa ka khloi diñ, bad ngi la duh ruh ïa ka phawar, khamtam ka phawar puh lyngkha, ka phawar puh pynthor, kim don shuh kiba nang khamtam ban shad ïa kine ki jingshad kum ka kynthup kum ka shad dongdong, ka shad kynchu kynthei, ka shad masti, ka shad shutwait. Hynrei ynda ngi la ïaid ïa kine ki 14 snem kiba la dep, mynta ki khun samla jong ka dong ka thaiñ jong ngi khamtam jong ka raid baroh kawei ki la ïa nang ban shad, ki la ïa nang ban tem bom tem ksing, khamtam ha ban put ïa ka muri. Te dei ta ka daw ka nongrim ka long ban pynneh pynsah bad ban hikai ïa ki khun samla ba ki dei ban nang, ki dei ban tip ïa ka jingïalam u mynbarim naduh mynshuwa ïa kane ka shad sajer. Te ka jaka kaba ngi la ban pynlong man u snem ka dei hajuh, ka dei ha u Law Kyntang Sajer kaba don hajan jong ka shnong Mawjong. Ka por jingsdang ka long naduh 11 baje haduh 3 baje janmiet. Te hangne kin don ki nongkren, kin don ki nongshad, kin don ki nongtem nongput, ki pher pher ki program, bad ki don ruh ki kongsan bad ki symbud kongsan bad kiwei kiwei ki guest. Te ngi kyrpad ha kane ka por ïa baroh ki nongïalam jong ki shnong bapher bapher kiba hap hapoh ka raid jong ngi, khamtam ïa u rangbah shnong, ïa u secretary shnong, executive dorbar shnong, ki samla kynthup kynthei bad shynrang, ki hep ki barit, kyrpang ïa ki longkmie bad ki longkpa ba phin sngewbha ban ïa poi khnang khnang ha katei ka tarik kaba la buh, ha ka 6 tarik, kaba hap ruh ha ka sngi shuti ka sngi Saitjaiñ jong une u April 2024, ba phin poi ha katei ka jaka kaba ngi la buh u Law Kyntang Shad Sajer, bad ka por sdang ka dei hi thik kan sdang beit 11 baje. Te la kyrpad ïa phi baroh kiba hap hapoh ka Raid Nongdoh ba phin poi sha katei ka jaka. Ha kajuh ka por na ka liang ka raid jong ngi, ngi kyrpad ruh ba ïa kiwei kiwei ki raid kiba hap hapoh ka Elaka Sirdarship Nongpoh kaba kynthup ka Raid Nongpoh, ka Raid Sohkhwai, ka Raid Nongkharai, ka Raid Nongkyrla bad ka Raid Nongkhrah. Ngi kyrpad ruh kine naduh ki longsan mansan, khamtam kyrpang ïa ki lyngdoh raid jong kine ki san raid ba kin ïa poi khnang khnang sha kane ka shad sajer jong ngi. Kyrpang ruh ngi khot ngi wer ïa ki NGO kiba hap hapoh ka Ri Bhoi District, khamtam kum ka KSU, ka RBF, ka FKJGP, H1F bad kiwei kiwei ki seng bhalang kaba ngim lah ban jer kyrteng, ngi kyrpad ïa ki ruh ba kin ïa snoh kti lang ban poi sha katei ka program jong ngi. Ha kajuh ka por Ngi wan ban kyrpad da kaba sngewrit ruh ïa kiwei kiwei ki paralok parajor kiba hap hapoh ka Ri Bhoi District baroh kawei, khamtam kyrpang ïa ki nongïalam shnong, kumjuh ruh ïa ka Synjuk Rangbah Shnong. Ngi kyrpad ruh ïa ki ba kin don lang ha katei ka sngi. Kyrpang ruh ha kane ka por ngi khot ïa ki officer ki different department bapher bapher ki department ba hap hapoh Ri Bhoi District, sngewbha kin ïa poi ha katei ka jaka khnang ba kan long ka program kaba shongshit, ka program kaba jop, bad ka jingwan jong phi ka dei kawei na ka long kum ka dawai kaba ai mynsiem, kaba ai jingkhlaiñ shuh shuh ïa ngi ki nongïalam raid, khamtam eh ïa ki khun samla jong ngi kiba shim bynta ha katei ka sngi, bad kan long kaban sah jingkynmaw bad kan long kaba ïaid beit ryntih ha katei ka sngi lyngba ka jingkyrkhu jong U Blei. Khublei shibun ïa phi baroh.